Ya ro yu try. Nga ai kublay pi pui baro agani kapor. Haga kerteng ke betiang tam ke badan bor tam ke jong try unong penim jengi u Jesus Christ. Tadain tada ke jingi ke jong try nga pensobiang ini ke kubor chapi haga ni ke por ke mentaban ga ngai. Utrain kerkui pi lengba ke ni ke kubor. Pria sobhai featuring ke channel jong ke portanet ang ni ke por menta but kumba filai jiomat jingker ku na ke por she ke por ngai ke ni ke skir utrai dan ban kren thamai ya ke gm ke jongi haga ni ke por ke menta. Tading ta haga ni ke por nga kwa ban kren ya ke wei ka subject ke ba long phla ba hadu kata-kata. Ya ke ba ngim la ban mudur da ka jing mudur briu ke jongi kumno ke ni ke long. Pagkata ka day ka jingja, ya ka ba ublay, ule, ya ka ba ka jingmut ka jongi, kamla ban kot syata, lani kata ka jing perkat ka jongi, kamla ban paypang balay ba ublay, ule akum ni. Henry hadin pat ngiu i, ya ka jubab ngi i ya ki results, ya ki jingmi na kita ki jingle ki jong ublay, ba pleng kalong ka babahado kata-kata. Tading ta habang ipuli ka ketien ka jong ublay ngi i, ba ka jingmut ka jong blai kamlong kum ka jingmut ka jongi na kilenti ka jongi kimlong kum kilenti ka jong blai tong kwa an puli biang ya gani ka dekot agani ka por no Isaiah gani ka long ka basan pusan gani ka dekot ka ba pra ter ka ong kum ni namar ki jingmut jonga kimlong kum ki jingmut jong pi lemne kilenti jong pi kum kilenti jonga ong utrai namar kat ba ki bneng kilong ki ba kham jrong ban ya ka khindau kum ta kilenti jonga ki kham jrong ban ki kilenti jong pi bat ki jingmut jonga ban ye ki jingmut jong pi ka ni ka dei ka kentien ya ka ba utrai ukren yangi wong kum ni utrai wong ba ki jingmut jong pi kimlong kum ki jingmut jonga kilenti jong pi kimlong kum kilenti jonga berwong hang ni em naba kat baki beneng ki kham jrong bani ka khandau kum ta kilenti jonga ki kham jrong bani kilenti jong pi bagi jingmut jonga bani ki jingmut jong pi tadeng ta ka jingmut bri bagi jingmut blai kam ya kot chano chanoro tadeng ta ladang ngi dei mo ki bri ki bumut ban le ek ngin le be da ka jingmut bri ka jongi ngin perkhat be bagan long kum baka dei ban long in the natural ma kum baka dei ban long haki ek baro ngin perkhat be kum tan re uble ule da gelenti ka bangim la ban smotho ka jingkren ka banga kwa ban kren ne ka por ka long balai bo blai ujit yu jona kata ka ka jingkli ka ba plado kata balai bo blai ujit yu jona bala bang puli ka tin ke jong blai em ngi yang ne bo jona em la khot yu uru bo dei uta u prophet jong blai bo pen bena ya kata ka kubor ka jong blai bala bang pet ya ka benta am shisha nyimla ta ban kot kum ka jingmut jong u baglenti jongi kam la ban long ki lenti ki jong blai de but kata ka jingle ka jong blai ka penlengo inga hadu kata bang pet yaw ne ubriu bedan ka bible bo taw de jona ka babel ki thu ingi bo ublay ujit yu jona pitharai bo ublay ujit yu ubriu bo ko u jona ublay la tip ya ni ka way bo udai ubriu bo satla ublay ujit khnang yu bo satla la da ujit be yu bo bet am unjin lek bi direct abo ublay ong yu jona kilik chene bi la da udai sha ubriu bo ko yu ublay lek bi chene bi baru lek ben benai ta ka kubor ya ke ka bo blai ukwa ban pen bena ba blai la tip la do jet do ba ko ngo em kanum trai kam ka ka khubor ka jong blai re blai u jet khnang yu ne breu ba sat la u jet khnang yu ne breu ba blai u tip ba onum ko ngo ya ka tien ka jong u trai ta u jet khnang yu ne breu ba u jet yu ne breu khnang ba blai pen dap ya ka mission ka jong u Bang tip ti kenapa u blai lu tip lupa ti ka kut na do bastang bo lu tip lupa bo ni u breu u jona onum ko ngo ye ka tien ke jong blai tading ta u blai u jit khnang u jona bo jona u de khon jong amitai ong ka tien ke jong blai bat ka ba ja u blai u ong u jona khilet chene ne be ban pen bena ye ka ta ka khubor ye ka banga kwa ban pen sau shaki namar ka ne be kala popalat kasarong kan ke snong ne be kan ke basarong kan ke snong babun ke jingluti ke jing peniap kapot oh ni ke tang ka jing bit snam ong ka tin ke jong blai ta vi puli na ke kitab nahum bin i kita ter kita ki jinglong jong kita ki breu ki badan hapo ne ve ne kata ka snong ne ve hi ka long ka bakum no
Tading ta ublay ula bitar ya nega sinang ba ukwa ban penjat ya nega sinang henry ai chance pat ya nega sinang wa ai lat ya nega sinang ban kala ka bamut. Tading ta khin jublay ka kren shai ba ublay umman ba kui ka mensim kan jat no henry ba baro kin poi shaka jinkala ka bamut. Ba ding ta upa ya uni ubriu u Jona uba saila. Baru ublay ula tip ba uni ubriu unum laj kumtu syapok ni nevi. Abang ipuli keting jumlah ngi yang ni kalau nong menengkong kot menengkong terter kong. Tapi keting utrai kelawan hu Jona ukun amitai. Kalau ong to yeng to lech ni nebe kata kanong ba ka bakraw, ba to perta persyak ya kan aba ka jingle baman jongki kelawan ki hakmat jonga. Henry Jona ula yeng ban pet no Tarshish na khamat utrai. Te ula her se jopa ba ula shem yaki ling ki balik Tarshish. Kumta ula siu ya kabai liang jong u, but ula hirshaka ya kaban lem bat ki Tarshish hakmat utrai. Pi u Jona abu bleu pa u ong tong an lek tambu lek te syata syabadai. Wong an lek tang bau lek pat. Pi u bleu jit kenang ni u breu ong oi tang bau ong bat Uang kilet cini debi, Henry ke ik baca uklam let cini debi, ukiu liang nang tanah po jopa ban let sepo Tarshish. Kepala bah kata. Tadi kita ublay ujit ini ublay ubasat la. Ada ada mengapi dengan ujit ublay bokok ngok. Ada ublay ujit ublay ubasat la, ublay ubah ya lah jong kaman. Berkum ta ublay ujit kenang you ni ublay kenang bun let Tarshish. Bau syong yang terkaliang. Banda busong kata keling ke babel gitu ingi bakalawan kata ka leer ka bajur tin juplay gitu ingi yang ni kedot bakat way tikila ong ungin le kumno ya me baka duriau kan jai naba ka jingki ke duriau kala nang jur ti ulo ki to shem yang apa tu bread yang sha duriau kum ta ken ke duriau kan jai ya pi na mga tip namar jonga kani ke eryong ka bajur kala don pi Lagum taru kita ki breu ki la king ting ya kaban lek pai pat sharan ko honrei kem la shu na baka jingki ke duriau persya ya ki kala nang jur namar kata ki la ang utrai be ki ang ikerpat ya me atrai ngi kerpat ya me wat ai bangin yap namar ka jing im uni ubreu wal tais nam yo boy loi halor jongi naba me atrai mele kat ba me ibet kumta kila shimi Jona ba kila bread yu shaduriau tega duriau kala long jai anda kumta kita kibreu kila shepting shibon yu try bar kila aingu ya ga jinknya hau try bar kila kular ki jinkular tiu try ula kre yu dok ka ba kraw ban ngut yu Jona baru Jona ula don ga kpo udok ka laisngi bat lai miet Blay jungi ka plan jung ani ka kodor do kata ka plan jung blay ka pla do kata utep bau ni ubriu unum lek direct sepo senen evi un lek si jopa un kiu da kalieng nang ta ban lek sei de senen evi ban lek Tarshish persya ye ka mon ke jong blay baru blay udah ada plan lupa akum no ban pen poi u satai sepo nenevi umdai da kalieng ngre do dok ka Tagadi kata, balai ublay ujit udok kar ngin say kren halor kata. Tagadi kata ngi ublay jengi crowd do kata open one da ke eryong da ke erngit hadok ba kita ki briu ki badan ta ke lieng kila shifting bat kila alap hadin hang ta baka popleng ke de ke jong Jona. Bani ki briu ki de ki briu blay. Hak ji syakim kwa ban bret u Jona andre u Jona ong ke stang ne ke way. Menamar ka pop ke jonga. Pin say yap ma piru bret no yanga. Baru keluar ban IT no ela joga jingem kenang ba kita ki breu ki ba kendiat agak lieng kin like im fitep menne uklam keluar ban IT yala de bakin im kita ki babon hen rementa ngi na ka ban taban im kini ki ba kendiat ukloy ban IT no ela joga jingem shwai kata mu blay uklam ong men la yap no spot ne neve men la yap no shne neve ba men pen banai da ka kubor u blay uklam ong Ublay ong kile yalap teme kenang bakikin kala. Henry umtre kata. Ban namar ba umtre kata ublay wan ra da ka boy kalenti ka bakham u. Bata kalenti ka bakham u Jona ka long ba bahaban bread no u seduriau. Benre ublay wala kata pat wi ka donot ke jong Jona pi hang ni. Bau Jona uang ka bah bangan yap manga
kenang bapin lat im nak mapi kakala ta kata donut ke jauh ulai menong yap tu yap lang nong ni uklem ong kum ta ong ka ba ban bret no yang ai siti sipo kenang bapin lat im mapi ukala ka bamut u Jonah hagani ka por ka bamenta ban namar ba ukala ka bamut am de ang ta bo blai upa yau ta udok kha krau but uniu dok kha krau pat uniu dok kha ba kerpang jong blai but kum taha bola hap ke duriau udok kha wan bola ngut yu Jonah ke Bible gitu bo Jonah ula don laisngi laimit akpo jong tau dok kha pitharai udang im u Jonah ulayap ngangai ulayap hakata ka kpo ka jong udok kha ulayap hakata ka dok ka jong ri ka mensim ju kadang im baka perta baka kaang tik kalong bai kumbul apois du job hendai namar ba kaang kay ka baja bo blay ulay asngo iya ka jing duai jong Jonah kani kala nong ka baar ka ong anda kum tau Jonah ula duai hau try u blay na ka kpo tau dok ka ul ong kerpat hau try namar ka jinjar jong ati ula pai ktien nga na ka kpo ka du jok ngalakang mamlay asngo ka ktien jonga na ba mala bret no yang nga syaka bajeliu hapdeng giduriau ti ka jing slay kala ker tau ya ringa ki jing at pulong bagi jing phalo jong mi baro kila telep yang nga tinggal la ong la shop yang hakmat ki khmat jong me penban ngan pet pat sha temple ke khot jong me ki kir saudong yang jin hadu mensim bagi jing jiliu kala dan baro saudong yang ter uduai baka babel ki thu ingi hang ni bo anda bo la duai khot pishpo ko ong tiu trau la kren na tau dok kha bo la prino yau Jonah hagaring kau Blay ula kren yau doka tiu doka ula preno ya u Jonah shakarengko. Bapitiap udi doka bu yalam yau Jonah ban poi Nineve. Ban dala poi han Nineve shakatakarengko u Jonah umi na uni doka. Ban kinong Nineve ki i u Jonah bu umi na doka. But kwa aban ong ipi kene ke por kata kadai ke bo plan na ke bo platam yakinong Nineve namar bakinong Nineve ki mane ya utau blay jongki ubakerteng u honest ba uni ublay honest jongki ude ublay dokha so ude ublay ubadan hau dokha lene ubami na dokha tadai yang ta habaki i bau tau dok ka u clay ya uniu brio kiui ya u blay junkie ba umi na tau dok ka namar baki nong ne be ki mane ya uniu blay dok ka uniu brio badan ka dok ka bat habaki ui tau dok ka kiui ya u Jonah kumu blay wa mi na dok ka te ha ka khmat junkie nong ne be u blay lawan her ka snong junkie badeng tau Jonah am uklem ya lap bun ktien ong bit kelak ka bemut gandi kal nong ka balai khot basau ka ong baru Jonah lo sedang menrung sepok kata kanong ba shis ngi lenti bola perta ul ong sau po sngi te ya kene ne bi on pen kalan ti kinong ne bi kilang nget yau blai ki nget ya no yau blai ki am kilang nget yau Jonah ka jing shamaru Jonah ulong kung blai hakmat jongki tading ta kai ka baja balapan bana ke jing sha jing it bagi lapong ke jan berni hadu bakrau tam hadu berit tam jongki ta ke jing bana ka lek poi hadu usim ne de bi bola yang na la ka ket bola bu na la ka jan kup sim bola tap ile de jan berni bat ula shong haga de pay bola pen bana bat pertai ke ne de bi ta ka hukum sim ber ki menteri jang u uda ang ubreu le ni umrat man masi ni lang berat kin amat kin ombam plang ni di Henry ai ban tap yaki dagi jan berni bat breu bat marat bat menyai perta ke ang hau blai shisha ai begin paino we baro na lenti besniu bat nagata ka jingle jubor ka ba haka kti jongki tadeng ta unius iem ulapa ai kata ko ordar baro kin kup ila di mo da kita ki jan berni bat ban shong haka depay bat ban sha jing it bat breu bat marat lamar uniu blay wami da ka doka upen bena ya kata ka jing penjot ya ka Nineve bat ki nget yu Jonah bo de blay jongki bo wan her kata ka sinong
But ngakwa ban ong ifi ni kesngiam ong ifi ta kada ublay de jit yu brio ubakot ngo ban pen bahaya kita ki brio ki basnio. Ublay jit du brio basait la ban pen bet ye kita ki basait la ban pen bet ye kita ki baken riang. Baru jit kenang da ujona ubasait la. Kenang bon ngut dau dok kha kenang bau tau dok kha un let chen ne be bau tau dok kha hi un long kumu play yaki namar ba kim pat ju i menu manau dok kha un mi ubrio hendai menta ha ba ka jagum ta ki ngai bo ni ublay joki ulawan hiar ka sinam joki tadin ta shi sin ya lap dang shi sin ba ka sinong ne be barok khla ka bomot bo ublay pelat yaki na kata ka jing penjat tadin ta ong pi ba ka jingmut ka jong ubrio ka jingmut jong ublay ki me dai da tada dai manga fi dengan jit ki brio ki ba ko ngo ne ki brio ki ba shong ho ma ne ublay ujit khnang lu ne ubrio bo ong em tading ta uji suru ujit kenang yau Judas. Kenang bau Judas un pendap ya kata commission ke jong blay. Tading ta ublay jit tangi ki babha ujit iki bas neuro ya kawan pendap ya commission ke jong u. Tading ta kwa ban ong fi ke ni sngi ke bamenta. Ki jingmut jong blay kim long kim ki jingmut jongi. Ki lenti jong blay kim long kim ki lenti ki jongi. Tading ta ki ki brio ki basneu le se ki ba pia kendo ga jim be jompi henry ublay penan kam ya ki ban pen bahaya fi tagadi ka ta kwa ban ongi fi ka de kaski kai ki ba ja ka jim jompi em ka david ki ba ba na mar bo play udan ya ka plan ka ba kraw ai ngo o try si sha ule da kalenti ka bangim pai perkat da kalenti si sha ka bangim pat ju motor ba kum kan ni kan ja bo play am ban penget ya ki brio am ban penget iki ni ki brio u syak nang iki bakin yo I yau tau dok kha u ba klai no yo brio u brio ba mi na ke shintur ke jong dok kha u bolong blai jong ki tangai ngai tran ku bi ni ka por ka ba ta ta daw ka ba dong fi ya ke jing le jo ke jing em ai ngo ba mo trai la tip kham ba kom no ba un le nam ta ke jing ke jong fi ta ding tau la tip lupa kom no ba un pen biang pen bit ya pi namar bagi jingmut jong pi bagi jingmut jong blay kim long kum jo kan jing perkat jong pi kam poi kum ke jing perkat jong blay nei kelenti jong i ki brio kam long kum kelenti ke jong blay namar ka beneng jorong pelat khndo ka syapo syatrai pelat tading ta ka jorong pelat ka jing perkat jong blay ka kraw pelat ke jing perkat ke jong bagi lenti jong ur ki long kum da na ai bu blay un le ya la ka jong ka jingmut ke jong un pendap ya ke bu tumu bat un pendap ya ke ka ba uperkat na ka mata jong i kelenti jong blay ki bah pelat na ka mata jongi ingai try ker ku pi hapi asong ni ka ku bor ka bamenta ina dwai ro ka ni ka por ka bamenta ai ngo me go try ni ka por ka bamenta mar me di blay ba kraw pelat shisha ke jingmut jongi kamlong ke jingmut jome ke jing perkhat ke jongi kamlong ke jing perkhat ke jome kelenti jome try ke mlong kum kelenti ke jongi ya ai ngo try tang ka ni ka wai bangin chushania ba haki jingmut ki jome ba ki lenti ki jome try long kat balong ja kat ba ja abi ki kun jome try kin shania abi haga jing peniat bestat ke jome haga jingle bestat ke jome ko try namar me di ublay ko konat bo peniat yang ni baro lang daga jing iet bat daga jing tmu ka batam na ka bentaga jing em ke jongi patra abi ni kun jome ki ya ke jing jinjar kinom sotu baklai me ko try abi ki ya lam ke jing e kinom dom ya mel ni kinom phaidin na men rei try kin shabet ye ka ki e ke baro namar ngatip ya kan ka wai ba me don ke jing tmu ka ba kraw palat na ka bentaga ni ki kun ki jong me ha yin ka jot ka pat ka pra me don ke jing tmu ablai Bangangai ko try ha baka ying ka duk ka kerdu try na ka pang stom ngatip me don ke plan ka ba kraw na mata jongki baka dai gani ko kona try ka bakin ya shamri ame bakin kala ka mutsa bakin pai sha shame ko try banga tip ko kadra kelenti jome ke diki bahatam da ka mata jongi kelenti ke jome ka dai ka ta me man yangi bangin kala ka mut bangin pilot shame bangin IT mat bat men siam kadwai ker khu pi ka ne ka por pi pang fin khia ba pi dang ema ka pop pin kala ka bamut no na duk mta ka ski fin sutnat chu ban le pop ro le fin sgo bang ban em ha ka hok ka jong try kadwai ker khu pi ka ne ka ski ka bamta try un penya fi ha ka jingmut jo bat ha kelenti bat ki plan ki jo ha ka teng jo chi sung kadwai ker khu fi amen bat amen try na ker khu fi ngi sai shambyang la sai ka ski ha ka wai pat ki episode jong ka khu step Amen.